pediang ipi sagane ka jingalang jongi mentar janmit bat ka phang jongane ka jingalang jongi mentar janmit ka dei bangin ya kren phang ka wei ka jing pang thamai jong juk mentar ka baki khot haktin ka phareng HIV AIDS lene tin ka sig jing pang menrai te PE kalong ka ba e bat sitam do kata ban itho ya one ka breu ka badan ya ka jingpang mereka tu kan ki dak kisin ki ba kan jingpang kilang kumne harum ka banang kong e badan ya ka jingpang bor sngau tlat lat sngau thait ka met ka phat nang ta ka jingpang panhiar ka ba ne ladi dwai kan no ka noro ka nambha te nalor ka tar ula ban yo ka jingpang sni do babun jait te ula ban yo ka jingpang tuberculosis tebat kiwe pat ke jingpang bal sakalak long chronic PE habas sin bau breu na ka breu ka layak kan hija jingpang kija bat ke khibyang kum ka penhiar te mi jingpang sni dak babun jait mo te kat hadu mentar umpat la ban yo ya gidawai bat pengkot ya ka na ka jingpang HIV AIDS ten re gidon gidawai balak ban penjelan tang ba kador pat kami hap bat ka jingyo jangi khamtam sagini tan jangi mo mar badang dok ibreu te badan kam e kede bangin snau tho kumno ba ban kumno kup ki e kita ki dak kisin ki basisin bau breu yo kan jingpang undan halagamet na te pede ban pensa skor ba khnang ba pin snau tho khnang ba phinla ban ai ka jinge yada dalade yalade te ki daw ki ba kan sepriang ya kan jingpang menrain na HIV AIDS kilong kebenang kom kam auria kejing ais nam kulmar kaba klem dapat tes shua namar kidan arngot laingot kinong yele spot kiba pau nam bah prete kiyap na kejing pang HIV AIDS namar ba yagas nam ba la transfer seki klem na tes lupa tadin pat kiyap na kejing pang terjing pendan kam dau ju uternia injek lene hektin pareng ki khot sharing of needles kam tam kitu ki briu ki ba ngat ha kajing di kerni kum ki drugs dan rei kane ka we pat phin kan mau ba HIV AIDS kam ju ya bit leng ba kajing ya bam ya di lang ya thia lang pendan kam kaju ka peliang kaju pen khana lene ban ya sum ha kaju ka kum kita ki benta ka HIV AIDS kabju priang tebat ya ubriu na kabriu balangat hakum gini jak jingpang phim de ban kentat yaki har im la salang pediang yaki kum gi briu ki badan hok kidan kata hok ban im har im lang salang kat bat phi namar kum bala kedeu meneng ong phi ba ka jingpang kam ya bit lang ba ka jinget syang lang rajuk ka ben haju suki kajing ya bamlang haju ka peliang lene kajing ya sum lang haju ka thwei kanam kajing pangkan priang lait no haka songkha songman tebat hakam songkha songman ro ngidei ban pikir bha namar kane kajing pang bunsin ka priang lengba kajing long dekat jong hi mau tidak kibriu nama kam tam kena serang tu bedang don hap pedang garta khatsan hadu arpusnem nama bun sin phi ngop agata ka pressure bagi kop mak din pareng ka peer pressure te phim dei ban ngop hakum kita jing pensoi nama lengba ke jing pensoi pin ngat aga pot jing ka di karni kum genja drugs mo te phi dei ban pikir bha nakup yakum kita gejak jing di nomor sisin ba pilangat hakum gini gejak jing di te akan kono upar tu pralak tu piu baladon ko jing pang HIV AIDS dan lapi pendon kam dau ju ternia te naras nam dang o lengbau ternia tu knyang HIV AIDS on priang saras nam dang pi te onda pi late pat sakiwe pat ki jaka te piro namar ba pilang ngat lupa tu apot di drugs te pinsa ayu pinsa pen priang pat itu jingpang sagi we pat kalau jongpi tengah kuat ban jai ban biang ba ngim dei ban ting yang ga jingpang menrai na ga jing ka hakten parang ikot HIV AIDS ndrei ngidei ban kumbang nilai sno tho mena ba ki don katu kat ne ki lat kumna ga
jing pang ka priang na we briu shaw briu te kelas ngau thum nang la batai ba te sagawe pat ko aban yai ban kalong ba yau no ba ba philatip ba dan kum kan ngajak jing pang phim dei ban isi lane phim dei ban be shnang ai o namar uru dan laga hok ban im ha im lang sa lang rekat bat phi te tang lagi ta kentin te ngai kulei phi ke jing ai sa stam jang phi na do man na te kulei sibon Be kamar yang se. Kat no kerja itu nak. Henrik inventar ipan kita ke bara. Nai, balai pilih dom yang aku ni. Nganganit pa nak susulang. Pai Shillong, pilih lagi 4 Shillong. Nganit baru joy kan? Bat ngilak ru bana misam show. Lek bat joy, gina misam show. Yang apa? Hendrik nganit aku nopan. Nai, subhawanam ino si inga tong maroi.